Markan yang ngap mi thu bagan yang wei kalat ke jim toy na banta ki nong rep mo kham tam si than nang pendong ki barang don ki klau ki tapa nga ngade hiu nong rep ajo so penat ro ban ri ki ni ngap ken na du isnem ke ba arajar sipeu hakane ke training ke bang yo na ka kuk ke ya kenduk bat kini ki nong tre jong ki baru nak yang kasinong ro ki la ibit yang ngaken ban long ku mono hikai yo iru ba kan ke training ta ki nak liang jong ki pai ba nong song song jong ne kasinong ro i ba ki kispenat ma ki song thuk ba ke ki jing batai nak liang jong aro nga so ban ngadon ga jing so komen ga jing so he men sim ken mar ba kum ki nong rep kum ki hamtam kum kan ke kasinong ka bang ni hi ka wei ni ki sinong ki badang don ki klau kan tang ni ki laukur kini ki jaka yo i ba ka kisai ba ngadon ga jing kermen em ba de bat ki training wan hang ne makanya i bagi don ka mesim ka jing trang ka jing kwa ka jing sotenat long sotenat ke nya ba de bar ka ma mangarong adi wei na ki nong ring sotenat ban ba ki wei ki sim ya ka ne ka nuksa ken ba kan nom se ki ye ki jing ai jong ka mariang